por. Ka jinglong tymmen. Nga long paid. Nga dap da jingsuk mynsiem. Khamtam ka por ba la pynwai noh ïa kane ka jingïalang jong ngi. Hangne ha Maktan. Ba la rwai ne jingrwai ri mo ri Khasi, Khasi ba ïeit jong ngi. Kata ka jinglong tymmen jong nga. Ba nga ai khublei kine ki rangbah kum samla jong ngi. Kiba don ha kane ka seng jong ngi ka AIM. Mo, ka long ban kyrsiew, nangta jong ngi iwei pa iwei. Te nga ruh kyrshan ïa kane ka seng, ba long iwei na ki khun Khasi Chara jong kane ka Bri u Hynñiewtrep. Te nga pynpaw hangne khmat mynta, ba nga ruh nga sngewsih, nga don ka jingsngewdiaw, nga la long paid, nga don ka jingsiew, ba kane ka jingïaid lynti jong kane ka sorkar MDA ka long kaba matlah, kaba samthiah, kaba ym don jingmut ei ei na bynta jong ngi baroh. Te nga kyntu kane ka por ki paidbah ruh ba kin ym ngeit bieit, kin long ki briew kiba shemphang mo. Kin ïatreilang bad kane ka seng jong ngi. Te shisha nga dap ka jingsngewsih, ngam lah ban batai ha kane ka por. Te ai ba kane ka jingkren jong kine ki rangbah ki la dep kren mynta mo, khun samla, kan long kaban ai jingmut, kaban pynkyndit bynriew biang shisien na ka jingsamthiah, ban kyndit bynriew, ban khie noh na jingthiah, ban ïaid, ban sngewthuh long ka ban kyndit na kaba thiah mo, trei kam ki jam. Bad ban pyrshah jur ruh ka juh ka por ïa kane ka sorkar MDA kaba synshar ïa ngi mynta kane ka por. Bad ai ruh ba da ka jingïatreilang, ka jingïaryntih, ka jingïatylli kaba kongsan, kan long kaban ngin ïoh ïa ka sngewsih bad ka jingïoh. Te tang katne ngam don ei ei sha jinglong tymmen. Ngan ïaid noh sha jong ki jam, ngan poi suk sha ïing. Te khublei shibun ïa phi. Mo, ngin sa ïakynduh biang ha kitbok ban nang sa ïakhlaiñ. Ba ngi la ïoh biang ïa u snem thymmai. Mo. Snem barim 2021 la leit, tang la ïoh ïa u snem 2022. Ngan ïoh ban ong kumno, ban weng noh ïa ki jingeh baroh hapdeng kane ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad to ngeit te kaba sa kdang ba ka jinglong paid ngan ïoh kane jingpang baroh. Ki dei jingpang ki dei dkhar sha ri thor. Ym jong ngi hangne ri Khasi ba ïeit jong ngi tang katta. Khublei ïa nga shisha ïathuh hok mo, ïa shu pynjaw mat sha. Kam long te kam long. Sha nongkyndong ngam dei, nga nongshong ne nongkyndong.